Ban ai kuble biang yapi sachisin hakane kapor hakakerteng kejong uji sukris kimen bat kipara kijonga menta kasngi ngakwa ban keli yapi ya kowe kejingkeli hato pisngeu pilong kibalai lo don kiba ong hoot don kiba ong em kiba ong hoot ngalai lo namar lapenyo hangi da umatma Gandhi kumginong India ha ka khasan tarik ubana August jongkasnem khakhandai spa sau phunyo hanrei ka jingshisha ngakaran hangni kalong ka jinglai lo ka bakan jaman sim bonangi wat ladangi pau kumbangi lai lo hanrei hapo ka mansem ngirang syate haki kendri jong bomman ki bomla banyo i kapop ka jing skosi ka jing sha ngorem bat ka jing malen ka basnio bat kiwe pat ka jingkeli hangni kalong ue unong palai lo jongi ka jingkeli hangni kalong ue unong palai lo jongi ka gospel lokas kalanong ka ba sao ko khot ka ba khanriu hado ka ba arphawe unong palai lo bakrao jong ka jingim ude u Jesus Christ haba u Jesus Christ upule na ke kitab Isaiah hakba plate ya kata ka kitab ula shem ya ka jaka ka bala tho u mensim utra u don hanga ban pelai lu ya ke basyate kata kalong ka mission ka jongu ban pelai lu ya phi bat yanga ka point ka banangkong ka jing long marao jong ka pop ka Bible ka ong kisithi shekinong rum kala nong ka balai ka dekhot ka arpholai baro kibriu kilale pop ka pop kamde tang ka jingle bakala ka de ka bor ka bate yangi ban pelong yangi ban le ya ka bangitip ba kamde ka pelong yangi ban ngorem bat kenrandin yangi na ka jingi de jongi baruble karisol jong ka pop kalong ka jing penyeklat na ubele ka jingduk jingsuk bar ka jingmlong marao ha ka mensim nuksa kumubriu ba syate da ki kenjri nar kad ba prasyang banlait kad ba unang pangkamet namar kinar kamlong ki basuk yangi banlait kumto klem da yo pendon kam da kiwi pat kitir ka point ka baar u Jisu unong palai lut ka khubor ka babha kalong u Jisu syom sengap ulawan ban palai lut ula yap halor ka ding phana nagamta ka pop ka chongi ula mipat ban pen i ba u job ya ka pop bat ka jingyap ladangi pediang yu ki pop jongi lamap ki kenjri lapan pra piyo ka jingim ka batmai yones kalanong ka bas pra ka dekhot ka balai phunriu ka ong lada ukhun un palai lo yapi pilong ki balai lo shisha lada ukhun un palai lo yapi pilong ki balai lo shisha ka pon ka balai ka jing lai lo ka bashisha ka jing lai lo ka ba u Jisu u ai kamde tang ka pop hanre na ka jing skosi na ka jing skorem na ka jing long thali u mansim ba khut u wan ban shong hapo jongi u ai bor ban im ka jing im ka bathamai don kipor ba ka jing kot kam wan kloi henry uble u ai bor u ai ka jing alam u ai ka jing khlan
ban yai job. Kapon ke basau bat ke bakado. Ka download ke batali. Uble ula thau yangi kumbat don ka jaka thali haka mensim ke jongi. Ni persyang ban pendap ia ka da kaspa da ka jingit beriu ka jingjop parthe Henry kini baro kin ino yangi ban nangkwa syusyu. Nuksa ngakan mau yala de habang adu no yala kekemi house name arjar arpo. Dan buon ki hemen bar ki paralok ki bawan ban pentengen ki ba aji ngarap yanga. Henry hapo ka download ke jonga ngarang sengo theli. Don ki por banga jau ki umat habang akan mau ya imi hadu kini kisingi. Ban ngakwa tangkawe kabenta kata kalong yala kekimi. Kum taro ngila banyo ki hakaparte Henry ke mensim ke batrang shisha ban syakri hok yo uble ki kwa tang yo uble kim jukwa ya kaspa parte hot gi donkam ya kaspa ban im hakaparte hari ngimde pat ban klet ya uble ngi donkam unong pelai lo bashisha ha ka jingem. Ko ki hemen bat ki para jonga ngan kelibiang hato pila lai lo chisha hato pidang syate hakapop ni pinang ngorem sngo theli hapo ka don kalat menta yapi u Jisu Kris udang khot yapi udang kwa ban pelailu yapi udang kwa ban pendap ya ka mensim ke jongpi ka jingker pat kalong lada pi kwa ban pediang ya u bat ya ka jing lai lu to duai halaka donot ke jongpi to ong ko tra Jisu ngatep bangade unong pop lene ka nong pop nganget bamila yap nak benta jonga to map yanga to wan shadow note jonga bat plai lo yanga nga IT yela ka jingim jonga hame ubele unda kerku bat bele un yarap ubele nak benta ka poram ko jong. Amen.